Hakni kapor ngidon hang ni hapo maulai nongkwar halat umtlong. Hagaba ngila yo I ba menen gesri menen kamiet kaladon kajing kelumar ka bajur bah hakni kajaka ka balak kalalong ke badan kama kaju kapor hapadeng ki kulit CRPF ibadan ya ka ketem hang ki rom kausala bat ki samla nong song snong jong gani ka snong nongkwar. Bat hakni kapor pat habang iwan pej hakni ka janmiet ka bamenta yo I pat ba nakaliang jong kini ki nong song snong kham tam ki long kami bat kirang ba kilai mi pat ba ban pentik na ba ka song sok song san kan don ha ka ni ka snong ha ni ka than bat ban khang lat ya kinu ki jingja ibala banwara ya ka jingkta ya ka sok ka san watlah ka sarkar ka lapan bana ya ka curfew nadu henen ka si ka jan miet prabaji reng yo I pat hai ni benta jong ka snong maulai kalenti GS road ba ki pat ba kilai mi la ki spa gon ba kinyat ban pahara ya laga snong ban pentik na bakan numdan kanu ka jing kelumar ke ban mi ne ke ban dangja khamtam bakin la ban te lakam ya ki samlah di badan hakani ka snong ju kapor ngila ban penken mauru ba ngila yo keren bat MDC jong ka maulai konstituensi ba tibor lang patau balai thu ba kajing yalang menegasngi kelalong hapadeng south li snong kata ka maulai umthlong ka maulai nong kwar ka badan duk khatlai teli ki blok maulai yong habat maulai nong lum ibala shim ya karai baki krang ban penne ya ka suk song sai ban lese kani ka jingmi jong gi patba nong song snong ru kalong ka jingmi na ka te ka jingalang ka ba kikwa ba kani ka snong ka don hapadeng ka jing suk ka jing san kani kapor ni wan kani ceka kade lor kadinya sementa mana ya ka meeting ka bangila pelong mamta kini kirong basnong jong south snong ka yorong hap ka nongkwar ka nonglum bat ka mulai umthlong ya ba kajia keren kalong banwara na jing suk sangan kani ceka nama menen miet phini I kini ceka ne lalum kamadan thama kaladon kajia kong mau bat kaladon kiba mansauru dan rena kadau pengiyo banwan bat temno itu ka jing ayu mana lah ayo ban wara no pat ya kajing kut no itu kajia kun menen miet trene kemiet tang suban ai buram ni ki ya kador basnong mulai nongkwar ki long kebe baro nadu nani hadu theater klemi nama kini ki long kemi kerane ki rongba ki samla ki don ki mensim banora na ki songskan ni jaka bar menang ni thui phi na kaliang jungi pakatung ni ngut ki rong basnong lawan ni kenu chubnesar maka jedu kenu jungi kelong artili ki jing kwa ka jungi kum ki nong songsong mulai kawe ki jing toket ka bukho ja beri tu jing ja ko ja khalai trik hak snong mulai ka tomasar ka bawin ki rongba snong mulai ladu ki jingem ni kwa ba non ki jing toket ka bukho nam ta ka bar pang kwa ba kala sarkar kan weng no ini CRP nang the bat na pon chike mola ya ka baka uchim minister lakular ban weng mardor nagaling jo ka sarkar mata kan initiate no menek la kren yu IG CRP ro ba laong ba kin weng no ini CRP na kini na makini dik soprung bora ki kulumar ya ka snong mola ji tang sula ja kini ka thara ka jing kulumar ni ka snong ka saja sin bala weng ini CRP ka jing sok kan sawan pok snong mola ka ta ki bang pon snong hok chim minister kadau ka baningkong ka bangi ki long kumi ni mi kalong namar ka jing kulumar jong ni CRP le I na do ningkong ki khna samla jong ni kidang long tweet ka snang te habaki I kum kini ki jing ja balai pujat ki mhasha ki kwa banyo ka jing song sok ha ka snang ka tha te kum ki khna kim pat smu thu ka ka kamram kum kinong ya ki te ka jing mi jong ki kalalong lapen mi ka jing huri hura bakini ki CRP ki sedang ban bom ban syo ya ki te de na kani ka daw ban pelat na kani ki jing ya ki jing ya kulmar ki jing ya huri hura bakan dan ka jing syong suk syong sanya ka snong ka pelong ngi ki kimi ban yami hang ni ban khanglat iki khun samla jong ni bakin nung le ya kini ki kam khnang ba kandan ka jing syong suk syong sanya ka snong ka thau kumang yu I menta kani ke curfew ka dan konra ka jing sibuan bahai ka snong jungi hakabaki do ya ka bela ka singi kijinjar na dong sadong kini ka curfew kan penduk lut ya kijing sup jing sanya ka snong te na kani ka daw bangi ni sakwa banginya khanglat ya ki khun samla jungi bakin num yo ban penmi kijing hudi hura bakini ki CRP ru kinumuan ki snong jungi ban syo bandat iki man la kayeng ya mi na kani ka dong jungi ko khat nang ni long na kani nang kwar ko khat na kani ki blok jungi sini ya mi ya sedang na du rewe je mene
Ni sedang ru bejing lah ya mi na yem te kejing koi barok fat pada kalong tu nyu beje ye. Te ngin dang ya ap hi kat bangi dang i kena samla kin pat ya le cha yem. Tingi lu ngin num pat lek thai ngin ya ap hang ni nang ba kin num yo lat ban pen mi kanu kejing kulma.